pynkyndit thret u Messi ïa ka pyrthei. Ïa ka jingïalehkai mynne mynstep ka ri Argentina pyrshah ïa ka Jordan. Wat lada u Messi u long kum u player substitute ha kane ka jingïalehkai, hynrei ha ka minit kaba 80 u la thep ïa ka gol ba itynnad lyngba ka free kick. Kumba ngi ïohi ïa ka jingïalehkai mynne mynstep ka Argentina pyrshah ïa ka ri Jordan. Ka Argentina ka la jop da 3 la 1 gol. Ïa ki gol jong ka Argentina la thep nyngkong da u Celso ha ka minit kaba 19. Ïa ka gol kaba ar pat la thep da u Martinez ha ka minit kaba 31 lyngba ka penalty. Ïa ka gol ba lai pat la thep da u Lionel Messi ha ka minit kaba 80 lyngba ka free kick. Bad ïa ka gol jong ka Jordan pat la thep da u Al Tamari ha ka minit kaba 55. Kumba ngi ïohi ka Argentina ha baroh lai sien ki jingïalehkai ka ïoh khur ïa ka nam jop. Ka la ïoh khur 9 point na ka group stage. Bad to paralok ngin ïa ap pat ïa ka jingïalehkai kaba bud jong ka Argentina.